Kajing puli nak siti benengkong jong Paulus bakut syagi Kristan ha Korint. Kalau nong basaw gud khot riu du bakat san. Tu hikai nanga bat nau Apolos. Banom yai palat ikata kabalatho ba enom don wei na piu wan sengau sarong na kabanca wei persyai wei pan. Namar mano bayu iya ke kabapher hapi. Ke kabapi don ya kaba phem syam layop diang. Telada pilio pediang hika te balai pis ngau krau la kumba kam dei ka jin ai ngau bha menta pila dadap lepa pila darus pa lepa klem mangi pila kala long kis iem bat ba pien da sensyar nyen jen dalayo benta hakata ka jing sensyar bat pi namar ngas ngau bo blai ulapan pau yengi ki apostol kom ki bak hadu lakum kibriu balapan rem banyam namarba nila kala long kajing pekai ha kaperthai ha ki angel bat ha kibriu nilong ki biek na ka bancau kris pipat ki bastat ha kris nilong ki batlot pipat ki bakhlan ya pi lanyau ki badon burom ya ngipat ki bakhlam burom hadu menta kumne ni thang bat misliang ngiriam lagi janjon ngila sha sho bat ngim don ying don sem bat ngi la thait la jram bangi trei shutom dala ki kti aba shakran ben ngi kerku haba sha le ben ngi she ngi sha la ka sha haba sha that rong ngi per sha ban kren sbun ngila kala long bat ngi long menta ki sinrom chako parthai ka batam kantai jong ki baro ngam tho ikane ban pele rahanya pi henrei ban senang pi kom ki khon ba e jonga wala pi don bun balai ki nong hikai hau kres phim don pat shibun ki kpa na bangala kala long okpa jong piau kres jisu da ka gospel kaktien jong utrai pesam ga basis pa sa pusan utrai don hajan kitu baro ki bakhwat yeu utrai long bahok habaro ki jingle chumu baru bakhoi habaro ki kam chumu utrai don hajan kitu baro ki bakhot yeu ha ka jing shisha utrai don hajan kitu baro ki bakhot yeu upendep e ka jing kwa chung kitu ki bating burom yeu uyas ngau ki jing yam chung ki bat uplai emeki utrai sumasuk her kitu baro ki ba yeu ya kirius ni un penjat thiau utrai don hajan kitu baro ki bakhot yeu ai ka shintor jonga kan krani ka jingero ya utrai jo ki bri baro kin ker khu ya ka karteng bakhot jong u junom la junom khlem kun utrai don hajan kitu baro ki bakhot yeu ke jing pulena gospel bakhot kat ko mulukas kalnong bahen reu kat khot ka baning kong hadu basan hagasing sabat kat bau jisu dang ya lang ba kirang kha keu kisran chung kila khe ik terjup keu kila kerjau ya ki hagis lakti bat kila bam hanrei kat chokat ni ki farisi ki ong malaysia phile ya ka ba ombet banle hagasaban teu jisu la juba phem pat jupule mo ayu da bet ulale man bau la thangan mau la mat kitu ki balaya don bat u kumno la le rong ha ka yeng ublai bala shim bat ba meu pu pen ya ba ombet manu ban bam la chang kilindo bat ula ai ru hakitu ki balaya don lang bat ula ong haki ukho nu breu ulong ukan rat jong ka saban ka gospel jong utrai